Hapo jong ka Vatican, hajan bha na ka jaka ka ba upup utrei, ki jingikran ki ba kongsan ki dang yat shakmat halor ka lawe jong ka jing immen siem ha ka balang Catholic. Bat menta, lakhot ya ka way ka sister na India bandan benta hakini ki jingikran. Upup liyo bakhat sa ula Thung ya ka sister Maria Nirmalani jong ka Apostolic Carmel, kum ka consultant jong ka Vatican Dicastery for Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life na kabanta san snem nadu usnam arhajar arpun rew hadu arhajar life huway. Kae ka jingmot jong kani hatu ka sister Maria kan trebet na kabanta jong upup hatu kala aban shimrai bat balay ba ka jing Thung ya ka way ka Riewniam na India kalong ka ba kongsan. Lengba ka jing penbena na Vatican kadon ka way ka jing thu khana shapang ki kentei ka ri India ka jing NIAM bat kumnu ka jing yalam ha ka balang Catholic kadang kala. Ti tungin sngo thu lang ya ka ka balaja. Ha ka handriu tarik unai lar arhajar arpun riu ka Vatican kala penbena pa upup liyo bakhat saw ula Thung ya ka sister Maria Nirmalani kum ka consultant na kabenta san snem. Kamut ayu consultant mudur ba ka way ka long yeng ka shna ya ka yeng kila bandon u architect u engineer bat ki briu ki bat tip bha shapang ka jingte yeng ka pisa bat ka design kini ki briu ki ay ka jing tip bat ka jing rap jongki hendrei ka rai ka bakhadu ka shong ha u briu u bapet ya ka kam ka consultant ha Vatican ka long kumju ka consultant ka wan ra ya ka jing tip ka jing shampang bat ka jing sulok haba ka Dicastery kaya keren halor ki mat ki bakongsan. Ti ka sister Nirmalani kam kela long pup kam long ka kli jong ka Dicastery ru bat kam shim rai haka kerteng jong pup liu bakhat saw. Henrei la khot ya ka banya sa me ka jing shampang ka jing tip bat ka jing yo sngo jong ka bat ki briu ki badan benta hakini ki jing ya keren. Bat ka ni ka long ka jing ya per. Tungin tip company ya kani ka Riewniam ka badon shalendat jong kani ka KHUBOR. Ka sister Maria Nirmalani ka long ka dekot jong ka Apostolic Carmel Congregation. Kala bat iki kam jingalam ki bakongsan ha ka jing NIAM ha India bat kala shakri ru kum ka nongalam niam ha pedeng ki riu kan thei ha kari. Kala trei ru ha ki babun ki benta bakan thup ya ka jing betin lenti bat kapet ka khmiru ya ka long renyeng man renyeng jong ki Riewniam kan thei ya ka sister Nirmalani kani kam long thamai shu ha ka jingya lenti jong ka bat kam deiru ka bat thamai harom house nam arajar arphulai kala shim benta ha ka synod on synodality kumta kala bandon benta ha ki jingya kran ki ba kongsan shapang ka lawe jong ka balang Catholic bat menta kala yo biang ya ka weipat kalat ban shakri ya ka balang ha Vatican. Kamut ayu Dicastery. Ka Vatican kum ka way ka jaka ka padon bun teli ki tenat terekam. Man la ka tenat ka pet ya ka way ka benta ka bakerpang jong ka jing jong ka balang. Ka way ka tenat ka pet ya ka jing penbena jong ka gospel bat ka jing penyar ya ka jinget ka way pat ka trelang bat ki bishop ki way pat ki pet ya ka liturgy ka jing pulia puthi bat ki way pat ki benta jong ka jing jong ka balang. Ka Dicastery lani ka tenat ha ka bala Thung ya ka sister Nirmalani ka pet kerpang ya ka jing bala pen kentang sha ublay consecrated life. Ka consecrated life lani ka jing bala pen kentang sha ublay ka kedo ya ki shinrang bat ki kentei ki bala IT pura ya la ka jing sha ublay lengba ka jing NIAM ni ki weipat ki rukom jong ka jing bala pen kentang bat sha ublay. Perkhat ki sister ki ba hikai haki school ki brother ki ba shakri haki mission ki briu ki ba shakri haki hospital ki ba sumar bat yarap ki ba duk ki ba duai haki monastery bat ki ba shakri haki parish bat haki shnang hakkel leng ka perthei don de ki million ngot ki shinrang bat kan thei ki ba haki rukam ba pher jong ka jing NIAM ni ka jing ka bala IT sha ublay. Kumta haba ka sister Nirmalani ka ya shimbenta hakini ki jing kran kam shong tang kum ka nomi khmat jong ka way ka convent. Ka jing shampang bat ka jing tip jong ka kila ban ya rap ban wan lam
ya ka jing mut bat ka jing yo I jong ki Riewniam kan thei na India bat na ki wei pat ki Bynta jong ka perthei sha ki jing ekran chapang ka jing niam ha baro ka wei ka balang Catholic. Bat hang ne man uwei pa uwei u Catholic ha India ula ban sange shipor ban perkhat ya ka jing kong san jong ka ni ka por. Ka India kala no senyang shibun bha sha ka jing niam. Perkhat ki sister ki bala hikai ya phi ha ki school, ki bala trei ha ki hospital, ki bala let ki shnong, ki bala sumar ki khana, ki bala ya rabru ki temen, ki bala shakri ki baduk bat ki bala trei bat ki breu ki ba bun sin ka imlang sa lang ka klet no ya ki. Na ki pateng ki ba bun, ki Riewniam kan thei ki la shakri ki pat ba bat ki shnong ba pher ha keleng kari India. Bat Bynta ka wei na kini ki Riewniam kala shakhot ban wanlam ya ka jing shampang bat ka jing identity jong ka sha Vatican. Ka balang Catholic kam dei tang ka balang jong ka Europe kam dei ru tang ka balang jong ka Africa ne Latin America. Ka balang Catholic ka dei ka balang salonsar. Ka sister Nirmalani kala ong bakani ka jing sha Thung ha upoplio ha Vatican ka longkum ka jing ai ngobha ka bamla ban mutur lanu ru. Bat ba ka longkum ka jing khot ka bajeliu bha ban shakri na ka Bynta ka bha ka miat jong ka balang. Man ka por ba u blei u ju play ya jing khang ki bang ngim ju poi perkhat. Ngila ban perkhat ba ka jing im jongi ka shuyat bet kum jo man la ka sngi. Henry shisian ka sngi u blei u ai hangi ya ki wei pat ki lat ki ban pen kendet ban riu yangi. Wat ju khan sting ya ka e ka ba u blei u la ban le ling ba u breu u ba kloi ban ong. Hoot, atrai, pendan kam yanga. Kumta, la Thung ya ka wei ka sister na India kum ka consultant jong ka Vatican dicastery. Kanya ka long ka jinget huk hana shapang ka jing shakri, shapang ka jinget jong ki riu kan thei ha ka balang, shapang usinyang bakari India ka the ha ka balang, bat ka deru ka jing pen kan mau, bat teng u blei u khot yangi ban long ki banget, bat habangi scam ha ka jinget, u blei hi un rai, sha e un lam ya ka jing ong hoot jongi. Tungin ya duai kerpang na ka Bynta ka sister Maria Nirmalani kat ba kadang sedang ya ka ni ka jing shakri ka ba thamai. Tu u blei un ai ha ka ya ka jing start ka jing shlur bat ka jing sngorit. Bat tu ka sur jong ka kan yarap ya ka balang ban sngap khambha ya ki jing shampang bat ki jing sham jong ki Riewniam kan thei na keleng ka perthei. Namar teng ka hoot jong uwei ubreu kala aban kelalong ka jingkerku ya ka balang baro ka wei.